Guys, te mynta nga don hangne ha ka shnong Mawiong mo. Mawiong Pyrda hajan Nongthliew. Te ngan pyni ïa phi ka jingitynnad jong kane ka jaka hangne, ka dei ka sien nyngkong ba ngan wan kiew hangne hapoh Mawiong mo, hapoh ne lum Nongthliew. Te mynta ïa peit bad nga ïa kane ka jingitynnad jong kane ka jaka sha thaiñ Pyrda Mawiong. Bad langne ruh phin ïohi u lum kylang. Ta, let's go, ngin ïa peit mo. Te paralok, langne ngi ïohi u lum kylang mo. Te peit kane ka shnong jan ka dei ka Mawiong. Kine jan peit ngan zoom, katei dei u lum kylang phi ïohi ne em. Te shatei. Te paralok, peit kine ki lum kiba jyrngam, ki khlaw kiba jyrngam, ki them kiba itynnad. Te peit kane harum ka jaka rep kaba itynnad bha. Peit kane dei ka shnong Mawiong mo. Peit kine ïoh ha them bha, i biang bha ka shnong ruh. Te katai shiliang ba i lane ka dei ka Nongliput. Peit ïohi ki lyoh kiba wan kiew. Bad kham shatei shaneng ka dei ka Kynroh, ka Mawlyngut. Te paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Bye.